Myntri Rangbah ke Jylla u Konrad ke sangma ha ke arpenyo trik rempang ula Pyllait paidbah ya ke prabesau tli ki bas thymmai kentup lang ya ke san pesan tli ki bas elektrik hapo jong ke PME bas sewa scheme ha ke program ke belalong ha Meghalaya Legislative Assembly thymmai ke Jylla. Kani ke deiru ke jing sedang ban penterekam ya ke bas jongi hapo jong ke tenat urban affairs. Kini ki bus thymmai ki dei ki bala pandai te ki air conditioning, mobile charging points, real-time tracking system, but e-ticketing kindang ban pentikna ka jing suk, ka jing shngan, bar ka jing bit jing biang jong ki nong shong bus. La sedang ban penyai ikin ki bus ha ka ni ka sngi na IIM Shillong sha Upper Shillong, bar ka jing shakri kan long man la ka sngi na duk kapor henyo baje men stamp haduk dai baje men miet. Kani kaya ram ha kabaya day berkalit kawan bat pen biang ki nong shong shnong ya kajing shania kajing aram bat kabaya day bat kamaryang ka program ha kan ka sngi ka kentup ru ya kajing IT ya ki nyotli ki food cards ni kali di jing bam shaki nong yo jing mantoy lingba ka vandhan vikas kendra VD Viki Myntri Rangbah ula IT kini ki food cards Syaki nong yo jingman toy kum kala jingkershan na kabenta ka kamay ka ji ka jongki bar ka jing seng kam seng jam hakish nong gitaw kani ka jing Pyllait ka pen iya umau mer bokong san ha ka jing persyang jong ka sorkar ban pen biang ya kalit kawan jong ki paidbah kat kum ka jing ya jong ka juk ka bementa ban thawi kilat kamay ka ji bat ken tiu ya ki kam pen roisor